Haba ngayeng pada hakan ni kapor. Ngayeng nakabenta kariu kentay. Kariu kentay. Kadai kabenta kabae na kibae tam. Kaktian jubilay kaong na kiproba katsaw iwe. Kabriu kabastat. Katay yala kayeng. Nray kabriu kababit. Kalit no yaka dalaki jong kikti. Nginaduay hakan ni kapor. Na makalong kabasngawsi habang ipet ya kajela kajongi labun kibalong riu kentay lada kila syai no bulok ulaklan no lani bulak pet no ulaklim kata kalong kabasngawsi kanika jela kajongi ngiyoi ya kanika pop bakala jelay hadok kata-kata nginya duai hakanika por ngin ya sa goki long keme kibadan haki yeng kisem lada mapiru pipai hakan gapor shem ya kani bakan ni kadai kata kajing em hakajing em kajong pi namar bau belai ulabu yangi bengin long kata kabriu kabastat namar ladang im long kabriu kabastat ngin jot kayeng jongi kat jot ngilayo ibun ki yeng kisem kiong ki kime ngin wat no do way lok namar way lo pet la ni la do way la yap ndre ngiyo i penban kadang jot nang jot ngiyo i hanar e ngin shem yaw ta way ukpaw banadin uban lep ha ngiyo i hanar e ngin shem kata kalong yeng tingin ya duai hakan ni kapor kabaning kong e kapoin kabangin ya duai hakan ni kapor kadai kata bangi ki riu kentay ngidai bandan kabor halor ladi Galatia san arpuar hang tu ka keren itu ikentin ibak haddo kata kadai kabor halor ladi ladang imdan kabor halor ladi kaba yangi bangin yeng tada kaktian jublay gong Filipi saw khatlay bangala banle iki ay baro daw taw bakan syat bor ngihap bandan kata kaway kabaning kong gaday kajingkit kli ladang nga mapingim dan kajingkit kli kokit hang ne ki riu kentay kajingkit kli ya kayeng kasem kajingkit kli ya kikun kikti namar ngajuyo ban keren shibun ya ki riu kentay bangayo banjuyo ban keren shapang kikun kijongki kiong duai lem sit namar baka kemejongi kala lapmet bau pana lakalet ban pet ya kikun kata ka jingjot kawan hakari ka jongi ngiyui kalong ka pasausi hado kata-kata bengi pet ya kata kikun la samla ndrei ka kemi nang wat pana bian away hoy kadan da ka way ka jingmud bapli ka riu kun thai ka ong manu ban basa ita kikun ki jonga itulap ibaret ndrei la da ka syanya no tanghai ta itulap ibaret kan penjot ya kalong iya syanu kalawai kikun syai kalawai jongki ndengin ya duai hakan kapor ngin pan bor nau belai koki riu kentay ngin pan bor nau belai bun ayangi kata ka bor harloradi bun ayangi ru kata ka jingkit kle namar habangi dan shisha kata ka jingkit kle namar ka tin ju belai gaong nakasam shis par nyo bakikun kini kita ginong yo kenti gijong belai ula ayangi ulai hangi kai pada kajing senang kajing kerau ulai hangi ladangi kiri kun thangi la mit no bat tau breu ngila mit no bo tau pana ti kumno tingin im kumno tingin long kajing syai ka yin ka ai ti kar ka banja ha ka yin trai ka kemi ka ban ai gospel ya lai jong ki khun la dakadang la mit bo tau pana kanam la dalai lai ru kamla raban besar kamla ruban dia benta arteli ke jeng iye kamla raban benta arteli ke jeng iye namar kata hakan kapor nginya duai lang hakan kapor lada ki bapet na yeng ki riu kan thairu nginya duai bau belai un ai bor yengi shisha un ai bor yengi ya ka bangila ban yeng scam ha kata ka ei ka ba dai kata ka benta ka ba ngilahap ban ya lenti lada kila ya lenti leng ba ukurim ulayam lene ula let no mo la pet no ba kawai ka long nginia duai hakan ni pon nginia side lang hakma juble
bo blei un ai bor ya ka bala ngin yang scam ban utrai ngin ya duai lang kan ka por ku pa be ha kan ka por ngi wan try Jesus be ya ka ban duai kan try Jesus be ha kan ka por ya kum ki long ka me kan try Jesus be men ai ka jing start men ai ka jing champagne kan try ya ka bang ila kan try Jesus be kum lo bangin don ka ta ka bor halo la di try ka long ka ba try ban yang na la di kan try kum ka riu kan thai kan try Jesus be ngim la kan try la da me hi try mag ka sai bor la da me hi try me mai bor yang i kan try ngala duai kan try ha kan ka po Jesus be me hi try men bu hangi ka ta ka men sim jong ka jing ket kle kan try ha ba me la ai ngi ta ka men sim jong ka jing ket kle kan try mengin ket kle kan try ya ka yeng ka sam ngin ket kle ya ki khon ki ti ngin ket kle kan try kum ka ta ka riu kan thai kan try bangin long shisha ka ta ka briu ka bastat kan try mengin om liet no ya la ka jong ka yeng try Jesus be thnang ba ka jing ba be kana muan hadien habut kan try Jesus be ya rap wat ai bor kan try yang i ki riu kan thai kan try mengin yang scam ha me try ya ka ai ka bangin le kan try ka long ban pen so ba ya me kan Jesus be oh Jesus ba ko dor ya rap wat ai bor kan try yang i we bi we ha ka jing Jesus ngi dwai ngi ai ngoro amen. Tihin ka jong blay ka higay yangi na Matthias real life wa lai ka ong wat shwai ka hima ka jong blay bat ya ka hok jong u bayaki igi ay baro on sa ailang tam balay nga bu ya kani ka dukhon namar nga kan mau ya ladi ha ka por bang ya ling ba ki jing ki ji kendu babun nga kan mau ko wai ka shakri ka jong blay ka ong ya nga kata tin nga das ngomo ya ita I shakri ya ka ba I ong ya kata kaktin ya nga iong wat shwai ka hima ka jong blay ba ka hok jong u bai ki on sa ailang tam ha ka baning ko ngam sung thu ka kata ka hok ka kata ban wat shwai ka hima ka jong blay ngam su thu ya kata ka kentin nrenga aingo yu blay hadin on dangala ya kendo ya I pasto bantay bai besaya nga nakaktiyan ka jong blay iju hikay nga nakaktiyan ka jong blay katahi kapenlong yang bakataken kadika hok ka jong blay nado katahi kat banang ya kisngi kisdam nga susuto kataban wat siya ka hima ka jong blay on habang wat siya ka hima ka jong blay ublay uay nga siya kata kiki jing ba mukanja mansim kata kabor halor ladir lala banyale presya namar balay lawat siya ka hima ka jong blay ai mangiki riu kan thai ngin long shisha kita ki bawat shwa ya ka hima ka jong blay bat ka arti muthi hang to ka ba ar khat san ka ong tu persyang smart ban IT yaladi bala pediang hundo blay kum unong tray ubam le ran ban sambet ya ka ktin ka jing shisha kata ka dei ka nong rim ha ka jing im jogi ki riu kan thai bangin bu bet ngin sambet ya ka ktin ka jong blay lading idon hangno ru namar teng ong ngisha shim kabu ki riu kan thai kata ka di ka jing shisha ngam la ban len ki kan thai ki sha shim kabu palan nrei onda habang ilong ki batray smart na ka benta ka jing shisha jong ka ktin ka joblay ndan banot ban pekpo yang i manu amen ai mangi kiriu kan thai la da don hang ni kiriu kan thai nginum sha pekpo kumbala ban rap dakhmat mene namar balay ngila wat sha ka hima ka jombalay habangi wat sha ka hima ka jombalay ngitray smart ban ay ka jing shisha jong ka ktin jombalay tamang imle rangin hangno ka jaka ka bangidon ha ka jaka ke bakibriu ki mut le kam kai ya ka jing im jaki kiriu kan thai ban kran thala ya kiriu kan thai ngidon no ikaktin ban ay no ikaktin habangi ay no ikaktin ki pada ki don kata ka jing syap tiang belai ngangai kiru kin kala ka bumbun kin pai shu belai kinum nur kan kran ban kran thala thalen ya kariu kan thai tangin ya dwai lang kan ka por bengin long ki batrai smart na ka benta ka hima ka jong trai upang bait ha kan ka por ngiwan kan jisu bakodor ha kan ka por ya ka ban dwai kan try man ya rap an ai bor yang kan try bengin long kita ki beri ki batrai smart kan try ban yang halor kan nong rim jong ka ktian ka jame bengin long ki badap na ka ktian ka jame bengin long kan try ki no ba sharem kan try jisu be habaka don kan no ka jing yale abadan kan no ka jing iwan sham ha ka jing im jongi ngin ai be da ka jing shisha jong ka ktian jame habang
habangi ai da ka jing shisha jong ka tien ka jong me dan bala man pen ki kan trai yang i lano ru namar me hi trai me long ma me ublei me long ma me unong bishar ya kata ka riu kan thei kan trai haba me bishar hok ya ka riu kan thei namar me ngi don ya ka tien ka jong me trai habangi don ka jong me long ma me ublei melong ma me ukpa melong ma me uding do melong ma me shando ya ka jing em ka jongi kan trai habangi ngi don ha me kan trai mo WhatsApp tiang namar mo ongan don rengkat hadu bo wai no ka perthai trai do shisha ngi wan trai ha kan por ban wai na matangi ki riu kan thai baro kan trai menai bor me kan shaj bor mengin long ki bre ki badap da ka tien ka jame mengin long ki bre ki bas nang ban sharai mengin long ki batrai smart mengin am le rain kan trai ban plai ka teng ka jame nginam le rain kan trai ban ai ka gospel ka jame ha kan nu ka jaka ka bangi don ai bangin long sha ta ka jing shai ai bangin long ta ka shithi ai bangin long ta ka melo ai bangin long kan trai ta ka jing iwi baki wei ki ba pet yang i ki riu kan thei kinam khan po yang i kan trai nrai kin yo i ya me kan trai jisbit baki wei kin yo ban mat lem ya me kan trai ling ba ka jing im ka jung i kan trai ya rap trai shisha klem ba me ngim la te trai ban le i ngidan kami ya kajing shaj bor jong me hi kan trai yang i riu kan thai ko ba me lakular ba me long ba me uto nong bishar i riu kan thai to bishar hok ma me i kajing im ki jongi bangin lat shisha ne ki jong kan ka perthai namara bang i pe ya ka perthai ngi iting ngi pe ya kan ka perthai ngi ka top shisha da ki jing thala jong ka ngidan kam trai bi ya kajing isen e ki jong me ya ka ba me trai men isen e yang i riu kan thai men da men ker men ri men sumar yang i hakan no ka jaka bangi don hakar teng jisu ngi dwai ngi ai ngoro amen sakawai pada ka ba ngin ya pet kata na hebru khatlai ka dekhot ka basan khandian wat so eng en shim ya ka por ngan puli ka tin ka joble kat kum ka balong kawai ka poin syapang kiriu kan thai hakani ka por nga kwa ban yadwai lang hakani ka por kani ka ong hebru khatlai ka khot ka basan ka ong to long phi ki balat na ka ba it sbai da ka ba hun bat kita ki ka ba pidon namar u i hi u la ong ngan om eno no yame da lei limne ngan om le lendet no yame da lei hakani ka por nga shu kentu lang na ketu ki bapet nang te baro live telecast but ya pi baro la da don ki riu kan te hakani ka por ai bengin long shisha kita ki balat na ka ba it's by namar la dangim long na ka ba lat na ka ba it's by ka jingkwa brai ka do kanwan ka jingkwa brai ki khmat kanwan bat ka jing sarong thala jong ka jing im kanwan ai bangin lat na kata ka jing isbai ngin hun ya kata ka ka ba ublei ulakar khu ya ka jing im ka jongi ngin hun ya kata ladang isngau kerdo ngin pahan no ublei jongi do itu ublei unong pendam uba ai sebun utaw di ublei jongi uba bah nga hala syam ya kata budai ublei uba ai sebun uba bah hado kata habang ngiduna ngipan uai utaw di ublei jongi habang ile ya kanu da kata ka bangi pan sya na uai nama teng ka don kaput ya ka bangi layo ban ya keren bat katu kat ni kilong keme ki ong ba ngimdap ti hakata ka jing bamdap kala ka shimlun ti nakata ka shimlun mlasiu pisa teng ki ong ba mdap ban pendap iki kun wat lok no du way to andala wat lok do way wan sa ka jing jinjar yo sa ulok ru uba kham stan uba kham nang ulep no upen bit ita ilok ru bapli im su thu pen shim da kalun andala dep kalun mujahid upet ti ngi dei ban su thu ru ya kata ko ki riu kan thai long start ma pi ru bapet nang tu wat long ki babi ngi hab long start habaro ki benta na mario sha ashed
Dala syashet wan padway ha pastor. Dala wan padway ha pastor sami sayam. Tiyan na yam kamantoy. Ti shwaya kata bakan dia ka aka baro hap long start. Haki aka baro. Ngin adway lang hagan niga por bublay unay kata kajing start. Bangin amlong kita kibabit spy. Try Jesus be haganiga por ngi one try ya kabandway. To ay bor yang ngi can try bingin mlong kita kibabit spy can try. Ay bangin suhun try. Haga ay kata kabamela ay hangi can try. Namar me try melong mameu belay. Melakular can try mo nganom eno no nganom lendet no hadu bawai no kapertay. Melong mameu to belay u Jehovah Jireh u belay unong pendap can try. Dei mame pa pendap ki jenan kam ki jengi ki bala kesngi. Dei mame bala isnay can try Jesus be banganget can try nginom kerdu hakano ka benta can try now namar day mame can try belakar ku ka syang ka tiar ka jongi can try yarap can try nam taki way pat ki rew can thai can try ki badan hakani ka benta ki badan hapadeng ka jikerdu try ngi duai ngi to isen ay ki can try yarap badai bor ki can try bikin long ki brew ki bastat can try bikin suhun hakata ka ay ka bakikidan bikin nong ki banang ban peniya yala ka jong ka yeng ka sem hakata ka jingyo ka bakikidan kata kinang kamno kan try ban pentelon yala ka kam hakayeng ka sem ka jongki dakata ka jingyo ka bakikidan kinom im bahe kinom im paho kinom im katkom ka yat kan ka juk ka perthai ndoi to ai kin im katkom ka jingyo ka bakikidan namar mehi try mem kuwa kan try bengin dan ram dan sya namak tin jame ko ong bengilong ki khun ki balakar khu kan try om kinong pan ka liang kan ringinong ai ka liang nganget kan try nginom pan ka liang dang no nguk ngi ki kan thai baro ngin long ki balakar khu namar ngidan hame unong kerku nginom susi nginom kuslai ya kata ka iki baro namar mehi try mendei me ublei unong pendam ya kijing em kijing baro kan hakateng jisu ngi dwai ngi ai nguru amen kaktin jublai hangne ngin pet saka way pat ka point kata kalong ya ka ba long kan nuksa da ka balong rublay shwa yala di hayeng haki kun kiksiu ki persakurim iway Timothy san sa ladangi shisha ngimpat long ki rublay shisha yala di hayeng kumnungin up baki way kin ong yangi bangilong rublay rito ay pa mangi mga mapi ki riu kuntay dala di hi shwa ngin long ta kijing shai gen habaki way ki bapet yangi kinyo isi sha bagi long rumdai bangin I certificate hi mangi daladi ko kiri kun thai yong I certificate daladi mla man I certificate daladi ai ki way gen ki bapet ya ke jing em ki jongi ngin yo i maki bagin ngingi de ki rublay habaki ya kendo yangi halanti singkin ndai shu bakin karan ki ai kinong kong subhase bukti yangi penduai nani kong to si wan ban bu jing duai hakayeng kasam ke jongi mengidan hake jing ngidan hapadeng kan no ke jing yeshem ka bangi yeshem ndai ken kitu kikin thai ki ba balan ki kitin ki ba em kata ke jing em ka bam itanat kata kam dai rong lu blai ndai to ai ba kata ka jing em ke jongi baro kan long ka bala pedang hun hakmat ke jong blai amen yaro try tengin ya duai hakan ni kapor na kamenta jongi ki riu kan thai bengin long shi sha ke bre try Jesus be hakan ni kapor ya rabarai bor yangi way pi way riu kan thai kan try bengin long shi sha te ki bre blai kan try hakan jing long jing em baro kan try ya rabarai bor shi sha bengin long kan uksa ka babah kan try ningkong shwa halaki jong ki yeng ki sam kan try habangi ngila long kan uksa ka babah halaki jong ki yeng ki sam ngin long ru kan uksa ki way habangi mi na la yeng kan try baki way ki bapet yangi kan try kin itu bangi ngi de ki riu belai kan try kin yo kan try ki way ru ban mat lem ya meling ba ka jing em ke jongi kan try mangin long de jing ker khu kan try na ka banta ka hima ka jome bakata ka riu kan thai kan try kan long ka ta ka briu ka start ka ba shampang ha ki jing long jing em baro kan try mangin long ka ta ka jing knya ka ba em ka ba khoj ka ba penso ba ya me ka ba long ka ta ka jing shakri ba kan jaman sim kan try ai boring ngi kan try kam ki riu kan thai kan try mengin long shisha kita ki riu belai kan try ya ka ba haba me try me pet yangi ki riu kan thai men shem so ba yangi kan try haba me shem so ba mo ong kan try men ker khu kan try ki jing em ki jongi kan try Jesus be ka buram ya aisha me try ha ka te Jesus amen ka point ka ba khaddo ha ka ni ka por ngin yo ban ya dwai kata ka long
ya kaban syakri ya ublay lingba ke jing ya duai ya saat na kaban takari kayeng ki syakri ublay example kum ka ana ngin dapat nakaktin ke jo ublay na Lukas ar lai penri untuk ka kren baka ana onda kalai ulayap ukurim jongka kalalet ban syong ha ka temple ya kaban duai ngi isya kalalong ke jing kerku lingba ka jing em ka ana daki kat no posnem kala syong ha ka temple kam sim la let shanu ru nrei kala syong ngam sim ong ya pikiru kan thei ba pin shi syong sa ha ka temple nrei to ai ba ka jing syakri ke jong pi la da pidon ha yen la da pidon ha jing trei la da pidon ha ka no ka jaka ka ba pi pidon ai pin long ken ka ta syakri ka ban syakri bet yo belai ken ka ba kam dan ka no ru ngilong ken kita kinong yasat la da ngim nang ban mo ban yalap kumayalap pastor bantay kumayalap iposto pintu nginang pada ban yishong yasat doai haki yeng kisam kijogi ai bingilong nong yasat teng yishong boy ladi ngishik hen down palat yaladi ngar man siya nga ken kumta bakam nang tenre nang ai ngu yu blay ba ublay ken shisha ula pendan kam ya kejeng em kejonga ya kaba ngayeng mo kumde ko mangalong ngayo yublay na marba kajing penselur jang kisakri kijo blay ngala ban yeng tengayo yublay ba wat langam la hiru ban long sha ta kanong yalap renga sungu yublay ba ublay uai pade kata ka ba nganiyo ban yasa duai tengayo yublay ba ngayeng na mardan ba yasa duai na menta jonga kayeng jonga ka im dan ba yasa duai ngam pi ai ngin long kita kinong yasa duai ko ki reu kan thei ai bangin long kita kinong yasa duai haki yeng kisam lada kadan kanu ke jing kadan kanu ke jisham kadan kanu ke jing ele nget bet ya kata bo blai hakoi gesngi ko maktin je blai ka ong bu yo sngo ya ki jing duai je ki bahok usha skor bu jubab ngi de ki reu kan thei ki bahok namala penlong hok yengi da uhi ken ya kabangingim dai hok nre mo uhi ubelong hok yengi bat ngi long hok hau try bat habangi duai ngi ka angshu blai ublai yo sngo uphaitien bat ujubab nganget ko ki reu kan thai ki badan ha kan gi jaka wat ku slai ya la ka jong jing em wat ku slai ya ka e ka ba pi sham ha ka yeng ki sam wat ku slai ya ta ki jing pendap ki jong pi nre ka baning kong ka bangin ku slai ka dei kata hato ngi ku slai mo na mataki wei hatong idon mo kata ka donot na kabantagi way pat kimensim ki bokodon ai bangi ken kum ki reu kan thei ngin don ken hayeng ka sam ke jongi nga siong ya bun ngut ki breu ki ong ngim nang te ban le ei kum no ngin le ei ngong pinang ban duai ki ong kum no ngin nang ban duai ngong penmi ken ke ei ka ba don ha ka donot ke jong pi shikantian arkantian ka taru ka la bes palat ka ma joblei nomor ublei kwa ya kata ka babun kantian nrai shikantian lala ban pen klem yi ki bor nyong syaitan shikantian kalala ban pen klem yi ki bor jong jing dum ai mga mapi ngin long kita kinong pen kalam ya kata ka bor jingdum ai bangin long kita ka riu kan thai ka basta ai bangin long kita ka riu kan thai ka batay ya la kayeng halor umau siang ai bangin long kita ka riu kan thai ken ka dap da ka jing isnei ki wai pat ki bala jot ki bala rem mano banduai mangi ngin yeng banduai ane por ngin yeng lang nya duai ku pa be hakan ni ka po jisu ba ko dor ngiwan hakan ni ka por ban ya duai ya sat kan try na ka benta ka ri ba ka jat ban reu jogi baro ka wai kan try ngi duai kan try ka jing isnei ka jome ngi duai kan try ya ka jing map ka jome kan try ngi tep ba melong ma me ublei melong ma me ukpa kan try jisu be de uba khrau ka jing ka jing isnei men pen em kan try ki men sim ki bokodor men pen em kan try ki bre ki bala jat ki bala rem penem ki map ki kan try isnei ki kan try manganget habangi ka ang shame me snow me paik tien kan try bat me jubab kan try jisu bokodor hallelujah try hakateng jisu ngi dwai ngi ainguru amen sakaway ka point what so pastor ka bangakan mau ha kan por kidon kiriu kan thai ki bala shaklim hulok ha kan por ngadwai ngini dwai lang ha kan por lada mangi kiriu kan thai ki bala nget hau jisu ngim yasat mangi mano ban yasat ki tanga ki bajongi pare dei mangi ban yasat nga si ong ya kata ngam julak kelet kendiat ya ladi namar ngang la dep ya kata ka lenti
nga haka to por kat siya bangaya kibri ki ong yanga ulok jong pa ulong kumta ndray hakaway kasngi nga let nga syong hakijing duway ngong tang mametray mem jukundem ulok jong ngom mem jukundem banganget ulok jong hakaway kasngi unsa kala kabamon mga mapigi day kita kinong yasa duway na naman tao jong ukurim ay mangikiriw kan tay kibidang don ulok kibalayat hakijing sa kamajong kalpartay yasat naman tao jong ki namang iday kiba hok hautray wang ayos ngote habaw yos ngo balengin artatin ngihap ap padeken kata ka jing ap ka jongi kalong ban penjanai shwa yangi kilong kme ban penjanai shwangi menginang don shwa ka jing eday jongi bat utray lada mga mapingin paddan ka jing eday utray kumno balay unsha skor yerta ka jing duay ay mangi shwa ngindon hautray lada ngingi labet yeladi kayeng kalabet tingin ya duay kata kapor try Jesus be hakaniga por ngi wan ban duai kan try hoi ki pedang don la ki jong ki kurim kan try ki bayat hakajing sakpa jong kan ga perthai ki balangok hakata ka pop kelim ngi duai hakaniga por bak ngi da shop no shabar kata ka pop kelim haka kertang ka jong Jesus kan long ka balalat no nado menta nakamet ka jong ki ai bikin sngo tho kan try baki ki long ki bakentang hakmat jong me baki ki long khoj hakmat jong me kumba me na bu ka syong man ka bakhoj ka bakentang hakmat jong me ai kan try bakin long khoj kan try hakmat jong me bakiru kin kala ka pamot no kin pai no shame banganget habaka ki kan thai ki sa duai hakmat jong me habang inget baki long kme ki sa hakmat jong me nginget habaki riu kan thai ki sa hakmat jong me banganget men pen kalaru ya kita ki kurim jong ki kan try Jesus be de ka buram ya shame bat kublai shibun Jesus me yo sngo ye ki jing duai hagar tai Jesus ngi duai ngi ai ngo ru amen.